Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka kam sumar da ki kynbat dawai ka dei kawei na ki kam kaba kham ñiar ba ki briew kin lah, namar donkam ïa ka sap kaba U Blei u la ai kyrpang ha ka jingim ka jong ki. Kiba bun na ki nongsumar dawai kynbat, la ka long ha kaba sumar ïa kiba kheiñ shyieng, ïa kiba pang ha ka met ka phad, bad wat ïa ki longkmie kiba la armet. Ka dei hi ka jingnang ka jingtip kaba ki nongsumar ki ju ïoh pateng na la ki kmie ki kpa bad lyngba ka sap kaba U Blei hi u da ai kyrpang ha ki. U Bah Lan Khongsni, uba shong ba sah ha ka shnong Lumbyrhing, Pahamrioh, kaba don ha Ri Bhoi District, u dei uwei na ki rangbah uba la trei jar jar ha kane ka kam mynta la 50 snem kynthih, da kaba shu kyrshan hi da lade ïa lade khlem kano kano ka jingïarap na ka sorkar. U Bah Lan Khongsni u la sdang ïa kane ka kam sumar ïa ki briew kiba pang ba shitom naduh u snem 1972, bad kaba u dang ïai bteng ruh haduh kine ki sngi. U nonglum khubor jong ka Batesi TV dang shen u la hiar sha ka ïing sah jong u Bah Lan ban ïakynduh markhmat khnang ban sngewthuh kham bha ïa ka rukom sumar jong u, kaba u la pynleit jingmut mynta la 50 snem kynthih. Naduh snem 72 nga la sumar. Te da ka jingsumar la jong, nga shu ïoh idea, idea hangto hi. Nangta hadien sa pynbeit khyllung, te nga ïoh idea ba to ba don ba mih da khlieh, don ba mih na kjat, hangto nga buh jingkheiñ salap nangta. Nangto ka prostate, prostate ka nam jong nga. Te la dep pynkhak khyllung, nga pyrshang wan kiba pang blade theh snam to. Nga pyrshang ito ruh nga lah. Ba bun kiba ngat pynsar, to ba theh snam ko. Ba pynsar. Te nga la leit doktor, la leit kylleng kylleng ïarap. Nga sumar nga lah pynjem baroh. Tang kito kiba la shah ot, kiba ot ki doktor na Palakhon, kata ngam lah shuh. Kito te ki ïap beit. Hynrei kiba lait na shah ot, nga lah ban pynjem baroh. La bun ngut, poi da ka hajar. La nangta, hadien nangto, bun ki wan nam ban ot, nga kwah khun. Ong to kata ngam pat lah pat shim, hynrei ngan sa pyrshang. Hangto hadien ba nga khem, la hadien mih ka Ayurvedic, hangto nga sa leh bad ka Ayurvedic, sa ïoh khun da ki hajar tam. Nangta kine ki pang paralyze ruh, to ki phah ïarap. Nga ïarap hangto, ai bad ka Ayurvedic, Ayurvedic hangto bad ba khem, to ruh ki ïarap. Ba lah ba lah nga ïarap kine ki. Katkum ka jingïathuh jong u Bah Lan, ha kine ki 50 snem, da ki lak ngut ki nongpang kiba don ïa ki jait jingpang bapher bapher, ba kynthup ïa kiba don ïa ki jingpang bampong ha ka met, ki kynthei ki bym lah ban ïoh khun, kiba pang stroke, kiba pang shini, kiba don ïa ka jingpang klong snam, bad kiwei kiwei de ki jait jingpang, ki la ïoh jingkoit na kane ka jingsumar ka jong u. Bad nalor kata, u dei ruh u nongsumar uba tbit bha ban sumar wat ïa ki longkmie kiba la armet haba ki don ka jingshitom ha ka por ba ki dang pun khun. Training ki ai u dong ba sngap. La ba shuwa hangtei ko training ki batai hi. Shuwa hangtei ngi training ban pynbeit khyllung. Doktor mynshuwa kata ka por u nang ban pynbeit. Ym dei mynta, mynta ym nang shuh pynbeit. Wat ba tlot khyllung sngewthuh. Te nga pat, ka daw tlot khyllung ruh nga sngewthuh. Ka daw shong bakla, shong da kjat, ne shong da khlieh, ne shong da jingshong ruh nga sngewthuh. Shong kynring, ne shong lyndang, ne shong khyllung nga sngewthuh. Ka long naduh mynshuwa ba nga pynbeit to nga ïoh idea la jong ne. Mynta ba, mynta u khyllung ba la ïap ruh sngewthuh. Nga sngewthuh lut ïa kata ka jingsngewthuh. Te da ba la ïap kiba shane ha nga nga ai tang kumbat ban pynhap, pynhap noh ïa ba la ïap te. Kito pat ba tlot nga ai dawai. Nga phah ban thied dawai. Kine ki dawai Ayurvedic, dawai phareng nga tip, ki dawai khlaiñ. Hynrei tang shi jait ba khlaiñ tam, khlaiñ ïa u khyllung ba tlot. Ta te mar ïa dih shi bilor ba khih ba khlaiñ. Ki dawai phareng slem. Te naduh u pus ba u khyllung u ïap. Namar ba kum trei kam ki dawai, ki tlot ki dawai. Tang ka singkara syrup nga ai beit kita. Khlaiñ kloi kmie, khyllung khlaiñ, kmie khlaiñ. Don ki doktor san ngut hynriew ngut kiba ïarap. Te nga shu ïarap kito hapoh shnong hapoh thaw. Kito tang ki doktor ba la hikai ïa nga ruh ba la ïap lut. Te nga ïarap kane kaba tip, tang kaba tip. Ki hikai tang ka drip ïa ka khei shoh bad pynhiar. Te nga sngew ba ban ïarap ïa ki paidbah. Khei shoh pynhiar namar ka dum dam ka trei ïa u briew. Te nga tang kita nga ïarap sumar, hynrei ngam leh bun jait te. Hynrei lada nga kwah te bun ki doktor ban wan ngan ai buit ai sap ïa me, hynrei nga sa leh pat ba tang kane ka khei shoh pynhiar prer ngam ïoh thiah. Sa ban pynthak khyllung ngam ïoh thiah ïoh dem. Ngam ïoh ban shongthait. Ngam da shim bun ïa kine, shim tang kita. Khei shoh pynhiar. Ko dik suda leh, suda dawai kumbat ko habuat. Kane ka jing ki tlot kine ki hat, kane ki snam. Paralyze long ki ïap ki snam. Ruh shimet. Kata ka te paralyze nga kham suk nga sumar. Nek stroke te shim jingeh. Don kiba lait ki joint te shim jingeh to te nga ruh. Shu sumar tu wei ar nga lah pynjam. Ngam da kit leh ïa skam to te. Tang paralyze te ba nga suk nga sumar. Ka jingsumar briew nga long ba ban trei ym ïoh shuh. Nga leit trei sha khlaw, wan wah sha khlaw. Mynta nga, Blei u la phah ïa nga ba ngan sumar briew noh. Te tang kata tylli nga lah pynjem ban ïarap ïa ki. Naduh snem 72 ba nga la pynkha, la poi 1,09,972 ngut. Kam pynner ngam ïoh thiah ïa dem shuh. Nga shim thiah tang kata ka jingsumar. Ngam ju ïoh thiah, ngam ju ïoh dem. Man ka sngi leit tur beit. Shi miet shi ïong ngam kheiñ. Sngi ngam kheiñ. Kat shi ba khot briew nga leit beit ban ïarap para mynsiem. Ju ai sngewbha. Don kiba ai tang 50 tyngka, don kiba ai 100. Don kiba ai 2-3 hajar, don. Tang ba ka long ka jingïoh ïa nga da ka khyndiat. Namar bun kiba ym ai ruh tang 1 spiah ruh don. Kaba ka lieng hap siew pla la jong. Te nga pyrkhat ïa kiba duk. Ngam nud ban ong ai bai ka lieng, ngam nud ban ong ai bai sngir, ngam nud. Nga shu sngap la ka sngap, phet la ka phet, leit la ka leit. Nga kyrmen ba ong ba U Blei un sa pyndap hi hadien. Leit ïa haduh katne nga long kumne. Ba mut shiliang kiba ïoh ban ai bai sngi, mut shiliang kiba nga shu sumar ei. Tang nga long kumne ka sah duk sah jingdum sah rai khoh kumne. Bym lah shuh ban pynbiang pyndap ha ïing la jong la ki khun ki kti jingdonkam jong ma ki. Ngan eh pat ka kam ngam lah shuh. Don ka jingsngewsynei para mynsiem. Don ki khlaw ki btap ki jingtrei ba ngan trei. Dei ym ïoh lad shuh ba long kumne ngan trei ra ba wan wad briew. Te mynta nga shim thiah tang kata jait ki jingpang. Ngam lah shuh ban shim thiah bun bun ki jingpang ban khleh. Shuh shuh, u Bah Lan Khongsni u la ïathuh ruh ba kito kiba wan phah sumar kim dei satia tang ki nongpang na ka jylla la jong, Hynrei ki don ruh kiba wan na shabar jong ka jylla, khamtam kum na ka jylla Assam bad kiwei kiwei ki jylla jong ka thaiñ shatei lam mihngi. Jaintia, or Meghalaya ba wan hangne. Kiba pang sien jingeh, kum jait or Meghalaya la poi lut hangne. Ba sha Tura ruh ki dang don, na poh Assam ruh ki dang don. Don kawei ka kynthei kaba trei sipai. Pang kansar la khun, ka wan hangne, nga lah ban pynjem ïa ka. Na poh Assam ki don tang kata kawei. Mynta don kiba pynwad ïa nga ban leit shapoh Bombay. Kata ka briew, men jong ka ka pang kansar. Te nga tieng pat, wat tang poh shnong ruh tieng ne, tang poh Meghalaya ruh tieng ne, jingsniew ka la jyllei ïa. Don ban wad shabar, sha Bombay ruh kumta, sha poh Assam ruh arngut laingut ban wad. Nga leit sumar ïa kita pang kansar ngam ngeit ïa. Nga tieng ne, tang hangne ruh ngam ïoh sum thait. Nga leit shatai shatai ruh sien jingeh. Te nga leit sumar baroh, la poi lut hangne ha Meghalaya. Halor kane ka jingsumar jong Bah Lan, ka tnat ka koit ka khiah ka la khot kyrpang ïa u ban shah hikai pyntbit shuh shuh ha kaba ïadei bad ka jingai jingsumar ïa ki nongpang. Bad nalor kata, u la ïoh pdiang ruh ïa ka syrnot kaba la ai bor ba un pynkha ïa ki khyllung bad ban sumar ïa kiwei kiwei ki jingpang kiba u lah ban sumar. Sorkar ngam ïoh ei ei. Tang ha por Rajib, uwei khyllung High Commission 5 tyngka. Hap theh leit report shisien shisnem. Hap thoh ïa ka proposal sha ki. Hangto tang 2 snem ïoh. Thep 2 snem, ïap na Rajib. La ïap Rajib, poi shithi nangta na office, ba ngim lah shuh ban ïarap. Prime Minister ym don shuh, te ba bat ka bor. Sa nangta ïa phi ki nongpynkha khyllung ka. La kut noh, ngam ïoh ei shuh. Tang ka rangbah shnong Pamïor, ym don ba ïarap mano mano ruh ïa nga. Mynshuwa ruh, haba nga sumar briew ruh, shu ïoh commission tang ha ka por Rajib. Ai, mynta tang ym ïoh ei ei shuh. Shu phah training ïa nga. Umsning, nga nongpoh. Snem 1989, Umsning. Nongpoh nga la klet, kynmaw shuh. Te dei tang ka Pamïor ka pynkut burom ïa nga, bad u LMA jong ngi, u ai khusnam ïa nga da ka jingïarap, da ka pisa, bad nangta nga sngewnguh shibun. Bad phin thoh khubor ba nga sngewnguh bym ju lap shuh kum une u LMA ba ïarap ïa nga kein shimet, ñiar ki LMA ba ngin ïoh u ïarap shimet. Tang une u LMA, phin thoh ba nga sngewnguh shibun ba nga ai khublei ïa ngi, ïa i shibun ba ngin shah jingkhlaiñ. Briew man briew, nang heh nang roi, nang pok jingnang jingstad ïa i sha jrong sha khmat. Kumba i sha, kine ki kot ki sla ruh, certificate da ithuh da ka sorkar, nga la leit training. Arsien ïa kine. Umsning shi bnai. Bad ha Nongpoh, bad ha Taïew. Kine ki certificate nga la ïoh na ka sorkar. Nga kyrmen shibun eh, ba sngewnguh shibun eh ïa ka sorkar ba ka ïarap ïa ka jingïarap jong nga ïa ki paidbah, ba ka pynkup bor. Te lada khlem ka bor jong ka sorkar, ka long kaba eh ïa nga. Te da kane nga shlur ban sumar ïano ïano. Nga angnud na ka liang ka sorkar ba kan ïarap, ba ka shnong hapoh ka Ri Bhoi ngi ka duk palat. Kam lah ban burom tang ka bisngi. Kam lah ban ïarap ei ei. Shu ïarap ei beit kumto. Lada long ka lad na ka sorkar, nga kwah ban ïarap sorkar ïa nga. Te nga ai khublei shibun bah shi katdei eh ïa u rangbah shnong bad u MLA bad phi ki nongthoh khubor ba phi poi pyrkhat ban ïakynduh bad nga. Ne ba ngam poi pyrkhat ba nga long u nongkyndong uba bieit. Te nga sngewnguh shi katdei eh ba kin shait kin khlaiñ. Te kin ïa shem ïakynduh pat, U Blei Trai un kyrkhu ïa phi bad ïa u rangbah shnong kajuh bad ïa u MLA jong ngi ruh kajuh.